Menteri Ketenaga Animal Husbandry and Veterinary Kesarkar Jilla Uba ALH Hakar Peniturik Lebih Rajar Pesan Ulalum Ya Kejingilang Ya Kekenhun Meghalaya Poultry Farmers and Welfare Association Banyikran Halor Kimat Kibabun Kiba Kekenhun Kia Kenduk Jingya Habakran Shikilat Patai Kubor Nakaliang Presiden Ba Daminon Shiliang Ulang Kejingwan Syakajingilang Bad Menteri Ketenaga Jingri kadai halor ke jing kendu jinge halor jingwan kani ka klam pangsiar ula pentem ha ki wei ki jilla kila dem man khang ya ka jingwan ki siar ne ki wei ki jilla ula ben ram ka jing thmu jang ka kan huon ri jingri ka long ban kerpat shaka sarkar ba kani ka jing pang kanum wan ha ka jilla bat ki babam do ru kin yo bam ka do ka babyang Nakaliang advisor ke Meghalaya Poultry Farmers and Welfare Association uba William Dingdo habakren bat kinong thok hubor ulay thu baka sarkar hakani ka jingalang kila shimya ka rai banbu da ki district task force ka banpet da ka AH and Veterinary Department banya da yengi nakani ka klam jingpang bat ban pensyong shngan yaki nongri jingri bat ru yaki nong bam doa ula ben rap ru da ka baong makum ka kenhun ka yoi baka sarkar kala shim khia bat kantrei kamno mardor ula ong baka sarkar kala shim khia ban pet perman ya ki kali kitsiar ki ba wanrung shaka jilla tang na berni hat henry na ki wei ki linti ru komju shushu ule thu baka sarkar kan sa shim kya halor kani bat ki dan ka jinkermen ba kini ki ke baro kin sa orlong niwan hang ni bani kendu ya menteri jong katnat bani kini ya ka knat jingri iba el head akabidi bat ka jing jongi kumki nongri jingri hapo ka jela ka jongi ka Niwan hapo ka Shatri jong ka Meghalaya Poultry Farmer and Welfare Association ya ka ba nidon hang ni nadu ki parlok ke bayawan na West Khasi Hill na Jaintia Hills bat kumju na Garo Hills kiba yawan ya ka ju ka jingtmu hakabidi bat klei leng ba ki social media ya ka jingmi jongi sha surok na kabenta ban yada hakabidi bat kene ka kam ka ba ngingi jutrei namar kum mengipip himenta ki babun na ki state apa ka ri ke jongi kadon kene ka bat flu kade ka jingpang clams ya yala kum no ki babun hi ki state kila dep ban khang ya ka jingwan rung ki siar ki banasha ki we ki jela ka jing tmu ke jongi ro kene ka por kalong ban kerpat saka sarkar bakata ka jingpang kanamwan apa ka jela ka jongi nang ba ki nongrep jongi kin nom dunam barajur kapor ki nong bam doru ki niok ban bam ya kadok kaba kisiar ki ba khoj ki bompang ki ba khoj ki ba khia takata ki jing tmu takni rai kaba kala perkhat ban go na da ka district task force and kata ka ban head ka ban direct na po ka nakatnat jong ka Animal Husbandry and Veterinary Department ka ban yada yangi nakani ka klam jingpang ka balapan wan na siya kat ka jaka but ban pen syong sngan yangi kinong ri but yakinong bam ru yakani ko dos ti namar ba kani kalong ka ka badai ka baja shawai ndrai bakan wan shani si posnong jangi kalong ka ba ngir snow ting but ni snow ear but ni i pada baka sarkar kala asin khia kani ka jingla ka baka ni ka jing ka pa jung ka jangi ti ngathrai kum bakalong hi kani kala long with immediate implementation baka ka kum ka jing shong meeting ni ti ka ong bakan constitute woodwood kan implement woodwood ti ngir ni kerpat ni expect baka ni implementation jung ka kan long ka belong immediate but ni kermen ba ngini i ka ba ngini ya ka effect jung ka hapo kan ki entry gate ko mo bila batay ru ba kidan ki neki jaka ki bala ban room ka namar ba ka jaka jungi kalong puras
ki jaka ki balung ki belak bandung na sepo umkiang ki na sepo jirang na ini lemar balada dan becek nang ni na perlihat henry ki jaka per ki lat lang ti ya ki turu ki la sem khia bat kin sa pet ke ka belak bende ti nang ni sekmat ngilong ngi kermen ba ki baka ong ke sarkar bakan pun long bakan penwandu lihat henry ki badai sepo ki jakaru ki ba kenthop ya ka jirang ya ka umsiang ya ka maulasnai te kidon ki list bangila ai la submit ru ka sarkar ti kala kan examine but lada haba kala menjur bahkan kan bu da task force but nak ngi kermen ba nang ni sakmat kan khmi kam long ke basam su ka task force kum ba ki long menta ki ong ba kan head kan sa notify ka government menta tingin padi I ka notification mereka notify no menta kan na kaliang ka jong I principal secretary ila simkhia kan te ngi kermen ba kan kan long kam ka ba songkhia te ngi kermen ru ba ki ba kila menjur ba long kam kan sai so kade ben check hi ka law and order ni sidang no tong kina ki spy ki bangin yo bane pet bane khmi lada kadan ke ba bangim sno ya ha tur komle ka ban kta ya ka komri juri jungi ti ngi dan ka kata ka hok ban report ya kadi ka task force nomor ba kum ba long hi ngi dan lang ba kan ka task force